Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Ka phlim ka badang shumit thamai ka batip kum ka Saiyaara ka balashna do mohit suri ka balaak do ahan pandya bat ka anit pada kala long kum ka phlim Bollywood ka balaya yobha ka ba long ro ka baya chaprang ya kata ka jing e ka jing pat ka donut bat ka baya seriem bat ka wai ka phlim ka bashna u mohit suri ka batip kum ka ashki tu ka jing thang ki briew ban peit ya ka ni ka phlim ka dei ka ba yo i shisha bah hadu bada dan ru uwei u briew u badang sha pyndait drip hakti bawla leit ban peit ya ka ni ka phlim ka video jong uniu briew ka batip kum ka faisal kala por bha hakapor ba usyong ban peit ya ka ni ka phlim hapok ka wei ka bisko da ka ba pyndait drip hakti bat ru da ka ba shriyam artat haba u peit ya ka ni ka phlim hakaba la dan langru pat ki wei ki parlok jong u ki briew ki bayo i ya ka ni ka video la dan ki ba ong ba ule ro dan pat ki ba ben ya u ba dan ro ki ba ya ro pat ya ka ni ka jing le jong u ka ni ka phlim klem da poi perkhat kala kamai bha hakaba kala yo hado prapolai klor tengka tang hakini ki lai sngi bat ro la antat bakan tam ya ka shispa klor hakini ki sngi ki banwan